kumnipat perlu be nya sisin ya kendo biang ne ka video su jong aban mentak menipat hane ngadan hane pokus nong kerdam kebadan shani ki than ribhoi ke bahab ya lingbang ne napo bhoi rambong ban mentan ne napo snong kerdam nang nipat pada ngadang creator tat ban mi no ne bat ban phai no shela yeng nomor ba ngadang monor kam nang ne napo kanika snong na du kamne hi ban ngaring hi video su im tu tambalong no kimda shai ber kimda itnat bhate ban sing ha ban sing no ti kini khna ik ya pit kai nga ba nganya bai dang ni te sabangaring videos ki ang lingo ikan te mata ne pedeng na pune nga ya bang ni ka srok ne bar ka srok ru ka bha bar ka jeli kan kam da long shu ka srok bas ni kum ki por min shno ai ban mata srok la kham kha ne ban ing bagan ka videos ko jong aru le si ba phi ki por ki bom par jur kham poi shni ne ki ba mut wan kam shni iru te mun kumta fen kam sokalan ti yai ba kam iru iken bara ka chu por pada ro tang ma shuya khana so tana artal amot phi sakwai ru ba ngam shem dala yo ban pin video su la kam slam la mentala ka no por shu takada kan ti mata hane pada ru apa hine belong khongdong bhang ne ban ji kumbai long ne i long salia ha ban ong ban ya shempas lumar ki chaka belong khongdong kumnikan komentar kan ka bolero hane kala ai signal ngai i banyat te bon ngala ayat kan te ai ko disibun itu banyak bolero te kone pelong anyap no sha but piru sari enjoy apikai lang ni ka videos jongak pam takasni kumnya ki surok se ni ki thani perlo kilong kenca ban kilong thli bha ban ki khoi ken long no shong bakari surok no nok ne bolong ki kaliru kem da bon plar do kata kan ban nga shaniru nga shuwan ban wan pet jaka igum to I na ka banta ya la dehi ti hakini ki surok ne tangba nga shu ong lupa pat ya phi ba phemde ke banya penher klumar haba phi nya kali ne nya arshaka shakum kine ki thanya ne ki shnong namar ba si khamtam bon sien kine ki masi ki blang kishi jamna silyang ka surong bar haka juga poru ki kena skol ki kena ren kishi dan na kapor ki ali akai surok ai kumta kamlong kan kabsngan banshu penher ruman lane banshu penher klumar kan ban nya ban nya lani banya kataka speed limit ka ba ngidi ban sungutu lani setang ladang la wan phashni jan man la kapor ban la kham sungutu pha ya kalanti singkien jo bar ke kor komlong jo ka surong ti kumtai ka shu biang hi lan banya antar ken taka speed ru biang om shu penher klumar namar ba kapu jing maya ladi ban kumjuru ya kiwi ki bam
ki bam tip ya ki dan bam pui berkat kan ti nganang ya ya no sha ba ngala san pui artat sin shapo bhoi rembong ti perlu bi kumni bat pedang la po ngni po bhoi rembong ban hangni mata ngala rung limba kaneka yo bhoi rembong hangni ban hangni kan kaneka rural bank e rung ni ban ngala shu pining shuang ni khinjat ti nang taru perlong nang ni yo gari tu ka yo bisilong yo sin stio ban kadi ru ka yo ba he bhang ne po snong bhoi rembong ban san kaliang kadiang jokna pada kadan kaneka madan korkalang lani RBDSE stadium hakba si pelong bhai kini concert eru kumtukan mana kapor kan bawan kitu kinor bai banaba te kumni porong at kunno ek video jonga mantak mne ban ngesai kindu biang ru hakwai pat ka video sebetan mai ke jonga te tang kini kintian khobli shibon ya phi baro